Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ha ka por kumba 3 duna eiei ka nohphai sngi 3 tarik u Jylliew 2026, ki bor synshar district East Jaintia Hills District lem ki doktor na office DMHO katei ka district ki la wan jngoh ïa u Bah Marshal SB Biam uba shong shah thngan ban dawa plie noh ïa ka kam tih dewïong. Hynrei na ka liang u Bah Marshal u la kyntait ban phah peit ïa ka koit ka khiah ka jong u ha ki doktor. Kum ban shu pynkynmaw, u Bah Marshal u la shong shah thngan ha kane ka jaka ha Rymbai Road, Lad Rymbai, Dongwah, naduh ka janmiet 1 tarik u bnai Jylliew 2026, ryngkat ka jingdawa ban plie noh ïa ka kam tih bad khaïi dewïong. Ha kane ka sngi ki paidbah ruh ki la nang tuid ban wan ban ai mynsiem ïa u Bah Marshal, kata naduh ka JSM, JNC, VPP East Jaintia Hills bad kiwei kiwei. Kumba long mynta te nga dang biang, kam don ei ei. Te ïa ba lashai ba lasngi te ngam lah ban tip, mynta te nga dang sngew biang ïa lade. Bad kane ka jingshah thngan nga dang ïaid beit shakhmat. Ngam call off ruh ïa ka namar ba kan ban pat rai ka sorkar na mynta u dewïong ban tih, ngam shongthait de, ngan shah thngan beit haduh ba ngan da ïoh answer na ka government. Em, mynta hangne ym don kaei kaei, long feel ka long peacefully hi, kam don kaei kaei kaba long mih create law and order kaei kaei, ym don kaei kaei, ka long shongsuk shongsaiñ hangne. Ki bun bha kiba wan ai, naduh ki longkmie na Wapung Skur, Wapung Shnong, Lumshyrmiet. Te nangta na nang kata ka don kawei ka Hima Sutnga Youth Federation, u president jong ka, u Nangsuk Nongtdu, ki la wan. Na bapher bapher na Sutnga kylleng kylleng kiba hap ba jingche ki la wan ai ka jingkyrshan lut ïa nga. Kumjuh ka HNYF la Sahtri Lyngkhlem ruh la wan ai jingkyrshan hi. Bun ki briew kiba la wan ai jingkyrshan ïa nga. Ka la don mynta la 29 kynta tam. Em, nga te mynta te ngam don plan kaei kaei, ngan rai beit ban shah thngan shuwa. Haduh ba da ka khot ka government kaei ba kan ïakren na ka mat jong ban bhah u dewïong. Te ngan rai shah thngan shuwa, mynta ngam don issue kaei kaei ban pyrkhat ïa kiwei. Te u ma hi u wan ïa rai wa da u wa toh da kular u wa u shah thngan khlem buh por. Ne mynta wa ka sorkar ïoh pait ïoh ïoh nin na jingsngewsih ïa i kam ka HYDC East Jaintia Hills District, na liang nga kam president, nin hapoh 8 baje, 9 baje pat ïa tu media nin poi sngi, tu ym ïoh por u shong hitu, em kam jingsngewsih ïa i kam ka HYDC hi, wa u DC, wa da rah u ïa u ma, wa ym shah u shong shah thngan batai. Wa ni daw wa ka district yong i, wa ym shah ïa u ma, wa ym toh u bru para, ym toh u bru na bar district. Na liang yong i kam ka HYDC East Jaintia Hills District, i kyrpad jur i ïa u DC. Im kyrpad ïa uno uno, kyrpad ïa u DC. La toh u khang mooyong, toh u ong u, o nga wa khang mooyong nga. Ne i wa kwah i u shah thngan ne bynta yong i paidbah. Te nga hini ym ïoh kyrteng na klam shibun, khuda ïa ki khon yong ka East Jaintia hi waroh kawi. Haduh u nongjied muslet, haduh u nongtih mooyong, haduh u nongïah trok, haduh u nongïah four wheel, haduh u nongïah pick up. Khut ïa ki wa ki toh u emlang ki chirup wa u ma. Ne bynta wa i kam ka seng leh da kyrchan i ïa kani wa toh tip i, lada ym wai da mooyong waroh ka Jaintia toh ïap ko. Te ite daw na ka liang yong i kam ka HYDC East Jaintia Hills District, i leh u emlang u ma met bad sngi, sñiaw step i met, u emlang i wa u, u shong i. Wat katwa u ma wa dang shah thngan u, i leh u ïa shah thngan lang i wa u, na ka liang yong i kam ka HYDC. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.